Kakasi Student Union hakas ngipalay kalalit wat bat ra-ru daga jingthoh dawa in-line permit hagi babun ki jaka jang kandong ba shalong bandawa na menteri ke sorkar pedeng ubakmi ya katanat kampo yeng u Amit Shah hagi jingwan ban penya jang u ya ke jingelang plenary jang baro ki sorkar jela kani kathan shatay lamingi kabadang long ha North Eastern Council ha Nongrim Hills Shillong layo i bagi dokhat ka KSU naduh Yam Ribhoi district shadu umat kyang nongba barek ha Shillong klara ki placard ki flex harut surok bariya lenti u menteri ke sorkar pedeng u Amit Shah katu kat ne na ki jingthoh ba ki lara ki ong ïadei ki nong yada tang ki bapersha kathama ka nyai peteng tat hadu bandayo ya ka ILP nangta daitang ka ILP ka bante lakam ya ka jingwan poiwil bean sange ka jingthmuti uranium nalor ki wei ki ïadei bat ka jaka sumar kani grams